Ka bus kaba ar kaba la mih na Delhi naduh ka sngi Balang jong ka 20 tarik u Jymmang bad kaba la khmih lynti ban poi hynnin ka sngi Thohdieng, hynrei na ka daw jong ka jingpyrkhing ki khyrdop rung ha man la ki jylla ba ki ïaid, kane ka bus kaba kit ïa ki 31 ngut kiba wan na Delhi ka la poi noh hynne ka step ka sngi Saitjaiñ ka 23 tarik u Jymmang. Lah ban kdew hangne ba na pdeng kine ki 31 ngut kiba wan na Delhi, 19 ngut ki dei na East Khasi Hills, san ngut na Jaintia Hills bad saw ngut na Ri Bhoi District. Kiwei de kiba na bar jylla kiba la khmih lynti ban poi lang mynta ka sngi ka 23 tarik u Jymmang ki dei kiba wan na Telangana, ha kaba la don haduh 231 ngut kiba la wan phai sha la ka jong ka jylla. Na pdeng kine ki 231 ngut kiba wan na Telangana, 74 ngut ki dei na East Khasi Hills, 67 ngut na Ri Bhoi District, 57 ngut na Ri Lum Garo, 22 ngut na Ri Lum Jaintia, phra ngut na West Khasi Hills bad lai ngut na South West Khasi Hills.